nga ai kublei pi baro haga karte utrai bronong penim ujunga ujung pi ujesquest ngawan biang sesin pat shapi haga nega por ka bomtai ka ban keren ya ga nega khubor ka jomblei bat ban yai keren ru ya khtin ka jomblei na ka por shakawai pat ka por ka jim kastan ga nega jim haga bangidon kam ya nega jingai kalem ka jingai ginom la ban pen singo bahayo blei haga nega jim ka jinga ba ka jompi bat ngidon kam bengin ngei habang iwan hakmat jomblei namar ba gajing gerstan kadawa ya gajingei kakhtien ke jomblei kong ba lada ununu ungei hau khon jomblei unyo ya gajing bom skul gajing kular ke jomblei kalong om tang bengin yo ya gajing bom skul daga bangingei handre nginyo ro ya gajibel khya haga ne met changaspi ninyo ro ya ke juba haga de gachim ke jinga ke jompi ya ki gi mat jingdwai ki bamanga ma pi ke bangi pentip shublei ka bangi khot karpat ya ki ge bangi don kam haga gachim ha bangi dwai ha bangi wan khmat jomblei da gachinge ninyo ya ke bangi don kam haga ne gachim ke jinga ba ke jompi ki don chibun ba ki bru ha ki ni ki si ki ba dwai ki ba wan khmat jomblei ki ba yam khmat jomblei ki ba pai donut ki ba wan khmat jomblei malaga mer malaga step haga jingdwai Hari haduk mentap himyo ya kejubang. Aku mak menongi pi. Haga banganiak keren ya gane keju ke benta. Bangidon kam benginuan Ahmad jomblei da kejingei. Namar klem kejingei onom la mat pen singo bahayo blei ong gane kekhtien ke jomblei. Hebru kalonong keba katwei ke khot kemdriu. Kekhtien ke jomblei kala da keren syai ba klem kejingei inom la mat pen singo bahayo blei. Kedai ya uta ubangai. Kadai ya uta ubri bawan hajan jomblei ban ngai ba udon ublei bat ban long ta ublei ba ainong onger ka khtin ke jomblei bat kum ki khon ki jomblei kum kita ki kristan don kam ngai pi bengin ngai habangi wan hakmat jomblei hatu pi wan e makmat jomblei de ka donu jonga jingai ki don shibon ki bru na ka khtin ke jomblei ki ba wan hakmat jong Jesus de ka jingai haba ki wan de ka jingai ki yo ya ka juba onger ka khtin ke jomblei kumnu piwana khmat jomblei pi duai ni em daga jingduai jonga jingei lara pi duai daga ba pingai pinyo nganget skem pinyo pediang ya ka ei ka ba pi duai ka ba pi tip shoblei bat kata ka dei ka jing shisha ka wei ka bruna ka khtin ka jomblei ka pila man shem ka gospel kat kumu Matius kronong ka khatsan kat kot bar huai terter hangni don ka wei kata ka bru kata ka nong kanang kani kanong kanan kawan ka khot karpat yo Jesus Christ haga ba un pen khya ye ka khon ga jangka bat ka khlem wan ra ka khon jaka ka khlem walam ka khon jaka ho Jesus Christ le ka khon jaka ka don hayeng bat kani ka khon jaka ka yo jingpang ye ka ba ka khon jaka ka shate shakom hagi bork soi bat ka khtin ka jumblei hangni ka ong ba kani kanong kanan haba kawan ho Jesus Christ ka khot karpat ka yai khot karpat yo Pat ujisu haga sien ke mankong uklem jubab ya ke jingkhot kerpan jong kene kanong kanan. Pat ke ai ke bangyo I hani kalong ke basong tanat kalong ba kene ke bru ke klem sange ke yai khot kerpan. Namanta ke khon joka ke basyate sakum hagi bork sui. Pat ke khon joka ke don sakaying joka. Pat menta ke wan marwe ho Jesus ke leit pat pentip ho Jesus. Pat ke ai ke bangyo I hani kalong hagat khot ke ba pra. Ujisu ong kumni ku kan the ke bakrau ke jinge jompa to kan long ya pha kumba phamon ke khon jompa kalakhya tinadu kata kapor ujisu hangni ong ke bakrau ke jinge ke jompa namar ba ujisu yo I hangni ba kani ke bru ke khlem give up ke khlem sangai wala da ujisu u khlem juba hakapor hagasin ke bankong bakani ke bru ko khot karpan yu Jesus ban pen khia man palai ke khon juka re ha bakani ke bru ko yai khot karpan ban ujisu u yo I ya ga jing khrau jung jinge jung ke bru ban ujisu u juba ya ga jing dwai juka ke khon juka ka le opdiang ya ga jipa khia ya ga jing palai na ga jing shate shakum na ki bork soi bat ke de kata ka ba ublei ukwa yangai pi ki pro bisinga daga doknut ke bakumnu piwan khmat jomblei piwan em daga doknut jong ke jinge pi yai ne skem ne em hagaban yai duai hagaban ngei be ba pinyo ya ke juba namar teng habangi duai
Pada pangim yo iku jubab ni kenyo ni kelet no. Lan ngim kwa syo ban duai. Pat kata ka de jinglong breu junga chpi. Kata ka de but jong setan. Utrei ka de jim go junga chpi. Tang namar bangim yo iku jubab ni kenyo ngim shakri syo ublei ni khlem duai syo. Ringa kwa barong ipi. Ba ublei ukwa nginwan khmat jungu de ka jingai. Kini kanong kanan hang ni kawan hau Jesus daga jingai. Bat ka jingai juga kalong ga bakrau hadu kata-kata. Hadu kat no pingai hapa piwan khmat jong blei. Hapa pi duai, hapa pi khot kerpan. Uwe ubru na ketin ga jomblei deu Bartimius. Udai ubru bamala na Gospel Marcos no bashpeut khat basabu du tater. Ketin ga jomblei ka ba uniru ubru uwana u Jesus daga jingai. Nama ba uniru uyai kerpan uyai kerpan. Haga jingai kerpan jong u ya jing isnei ga bana utrai Jesus u khlem yo jubab. Re haga bakhat do uyo e ga jubab namar ba uni ubru khlem sangai. Uni ubru uwan u Jesus u duai u khat kerpan daga jingai. Bat ba uni ubru uwan daga jingai niyo i uyo e ga jubab. U Jesu wong hu. Kata ga jingai cumi kala pen khia eme. Niyo i hang ni ba habangi duai ngi don kam bengin ngai. Kumbau Bartimius habau duai ukot kerpan ya ga kerteng jo utra Jesus ngiyo i hang ni ukot kerpan yu Jesus daga jingai daga download ka ba ungai ba menta nganyo priang ya ga jeperkhian on pen page gi khmat gi jonga kede kata ga ba ublei ukwa ya ngai pi ki pro wisga ya ga ba ngin duai daga jingai don sibon na pedeng jongi ki ba wana khmat jomblei haga jing duai ki ba phimyo ya ga juba hadu menta nakwa manong ipi la da piwan hakmat jong trai Jesus daga jingai daga download ka ba pinge chisha pinyo ye ga juba on juba ye ga jingduai jong pi on pinkhya ye ga to ga jingpang ga jong pi on juba ye ga jin kam ga jong pi ye ga ba piduai ba ye ga ba pikor karpan pi pedi plus le me la da piwan hakmat jong trai Jesus daga download jong ga jingai namar ba ka dawa ye ga jingai na ga chim ga jingap ga jong pi wat la walanti kumno bang bapin duai rei ka ketin ga jublei kala da pin isha kala da kan shai ba ga jing duai ga de ga jing duai jong ga jingai ye ga ba la ringi wana khmat jublei da ka bangi nge ni yo ga juba ga chim ga jingap ga jong pi ublei un juba la do yo i ye ga jingai ye ga do no junga jong pi compare haro kan no pi bun ketin hatu pi nge ne ma ga do no compare do kan no piyam pi pai do no piyam ki krijau ki umat re pi nge ne ma ga do no ba ublim juba me ki jingwai ki jompi lar kim jau ki umat jompi lara pi kilam la ban duai hado kata-kata re tu tip gini lara pi don ga jingai ga do no pi sukhot karpat di kerteng jong Jesus pi shi duai shikentin adam tin kata kala biang nama bewan hu Jesus daga jingai namar ba ujisu udawa yaga jingai naga jingim ga jingab ga jongpi towa nakhmat jongblei duai daga jingai pinyo ga juba hakapor ga jongblei ublei un juba be hakapor ga jongu larga dei ba pinyo pdiang ga juberkhya pinyo pdiang ga juberkhya larga dei pinyo yo pdiang ya kano ga jinon kam jongpi hagamet ga jupi hagayeng gasam hagajim ga jupi to tip ikani pinyo pdiang ia kata ga juba no blei lar piwan hakmat jong blei daga jingai lar pi duai daga jingai pinyo i kata ga jingai ga jong pi kan pen simo bahayo blei par ublei un ong ga jingai jong pi kala pen khia pi ga jingai ga jong pi kawan ra ga juba haga yang sem haga jim ga jong pi